Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ki Khubor kimat ganya phai minta ki Khubor na kari. Nadu benai rempang arajar posau palat lai khundai hajar aspat ligis nyang glasha penyam. Namar gajing por jing pangklam African swine flu hagajala Mizoram kablawan ra gajing do nong kabakrau ki nongrap ha Kylleng ki aspat report ligis nong peyok pang ha ki nyot ligi district. Ketika jing pangklam kabala bansa priang ling bagis nyang Kebawan na Myanmar bat Bangladesh kebuat jing ma kabakrau yang kamris nyang ha ketai gejala. Waktor Alu Arjun ulalat no na patok hading jing penslam kebakat ar kenta wat hapadeng ke hukum jeng jing bishar kebakhli do. Kidang saat anjong u kitumuban mudoi dakaan persya yaki bor penyai patok. Kajing syak kem jung u kami na gajing keno budon keti ha kamukut duma jong jing lembut para bril ha kuwe ke cinema hall. Unoy alam jang ke BJP LK Advani peladan minta kenai penyaus nam karta ula syak sumar ha Delhi. Wa Advani lamat bun sin ki jing ha kot kakhya ha gi benai baladan. Kajing khot jong Narendra Modi ban kershan ya gajan khadi kala kentiu ya kajing dawa hasamas tipur ha bagi samla kala pediang ki jing shna khadi ki bathamai bat ke beitna. Minta paginya phai shiki Khubor na Kylleng kri ke Pyrthei. Kiyeng darbar jong ke South Korea kalau vote banweng no yu President Yoon Suk Yeol halo kajing Khun Jong U ya ka an shipai. Uyun usyak sospan ha ka ba uminti rang ba do uhan dokso unbat kumu acting president. Kara jong kiyeng bishariti senchar kari kan raya ka halor jong u kabla ban penlong ya u kumu president baar ublasya weng hadin upa Gwanhe house nam aratar khatnyo. Karasya klasiat yaki namding ki baklan bor ha ki jaka pentrekam boarding jong ke Ukraine ha ka bakla penher knai pulai li ki namding bat arspa atli ki drone. Kini galong hadian ke jing pendan kam jong ke Ukraine ki namding belashna da ke US ban siat ya ka lingsun jong ke Russia. Ke US kala pen bana ban ajing Arab shu ya ke Ukraine ka ba san spa $1 million ha pedeng ke jing kan at ka banangja. President Macron ula thong yu Francois Bayrou kumu pentri rang ba do bathamai jang ke France hadim ka sarkar jong u Michel Barnier kala hap ha jing thap vote pamshanya sho. Bayrou thumu ban thaw ya ka sarkar ka banwanra ya ka jing so. Hashwa ke sneaker pang jong kinang wan buhai shnong ha ka Pyrthei ni International Migrants Day ka Kenya kala kular ban thaw ki lintiyat ki basngan na ka benta kinang bella ki batbet ban kintiu ya ka jing pha pisa shala yeng bat ka jing roi ka yok ka kon dag pen ksan ya ka jing bhajing miat jong kinang wan buhai shnong ba ka jing da kat kom kaan. Unong mikmat jong ke Italy ulapen pau ya ke jing kiu ha ke India Middle East Europe Economic Corridor ke bertemu ban kintiu ya ke jing dai lingba ke duriau Kindle bat digital network na ke benta ka khayi pateng bat ke jing trailang happening ke India bat ke Italy. Ke Sweden ketemu ban pha drus pa ngot shipai ban penyeso eladi ba ke shipai NATO ha Latvia ha ke basdang jong usnam arajar pausan hadim klayo rung shaka NATO. Kiri khot jong ka NATO na Europe kidang ekran ru ban penkiu ya kejing penlut ha ka kam ya dari shaka lai person na ka GDP house nam arajar lai pau. Ka World Food Program jong ka UN klayo shispa ka $1 million ban kershan ya palat $1 million ngot ki brio ki blasha penkendria jaka ha ka thai mi ni jong ka Afrika ha ka baga jing sha penkendria jaka namar ka jing ken art bat ka jing kala ka sun meneng kala kiu asha na dus nam arajar pau. Tikito kilagi Khubor hakimat kimat Khublei.